Don Bosco Youth Center Shillong mentakasni kala Rakhe kasni Burom jung Don Bosco Bakhuid da kajing don lang jung ki samla pule ki bala pendap ikijing pule computer haka winter computer camp na Don Bosco Youth Center Shillong. U director jung Don Bosco Youth Center u Father Michael Makri ula ai ki kentien pediang Sngo bha bat batai ru syapang kajing trekam jung ka center ka bala ai ki jing hikai ba pher syaki samla. Hakani kasni la yo ru ekijing ruai na I Odelia bat ki parlok jong I. U provincial jong ka Shillong province u Father Paul o Lingkot u balalong u kongsan hakani kasni Burom jong u Don Bosco Bakhuid ula ong syapang ka jing e jong u blay bat u Don Bosco Bakhuid ba ula IT met bat mensim yala ka jong ka jing em naga benta ki samla. Hakani ka program la yo ru ekijing pediang Sngo bha bat jing ai kublay online ya ka kapten jeng kishipa US Army Reserve ka kapten Deshwana Barber. Ka kapten Deshwana kala yo ka nam thei bhabreu jo ka Miss District of Columbia USA hakas nam arhajar khanreu bat kala long ka baningkong na penang kishipa jeng ka Amerika ban job ya ka jingya khun ki thei bhabreu Miss USA pageant hakas nam arhajar khanreu. Ka Captain Deshwana kala ra ka Burom jengi da ka jingkran ba ai mensim lengba ka video presentation bar kala long kanong muna na ka benta jengi. Hakani kasni u Father Provincial u Father Paul o Lingkot ula sami ki certificate cha baro ki samla ki bala pendap ki jing puli computer. Ya ki kentin sngongu la ai da u brother Shining Star bat penkut ya kani ka jing Rakhe ka singi jong u Don Bosco Bakhuid da ka jing rwai na ka benta u Don Bosco.